Hakani ka video ngin peit yaki arphutli ki Jingjia ki ba shirkhai tam bat ki ba Phylla haka perthei ka Jingjia ki ba 4 don bat yo ka jubab haduh mynta tungin stang no henrei shwa kata ngin subscribe bat like Lada ieit yakani ka content Kabaning kong kadai ka Dyatlov Pass incident. House nam ka kendai spa san pukundai. Kendai ngut ki hai ke lalap bakilayam ha ka Jingjia ka Phylla. Kiten kila pralut baki di khotmet jongki ki don ki balaja ba don ru ka radiation. Haduh mynta 4 don ka daw par ka jubab ka shai babalay kani ka Jingjia kalaja. Kabaar ka wow signal. House nam ka kendai spa nyo punyo. Ki scientist kila yo ke signal ka baklan bah naka jaka syakajong ka space ka signal tang shisien 4 juyo syu kad haduh mynta ka sngi 4 tip na kawan ka balai ka flight MH lai nyo not ka lingsun MH lai nyo not bat rengkat arspa lai phuk ndai ngut ki briu kila jar ngai klem don ka no ksai ka bi shadien Katu kan ni bynta jong kaling sun lalam henrei kadaw haduh kan ni kesngi 4 la ban Pynshai kabasaw kateos home kinong shong snong hatehos kios ngau ya kajing sawa jong ka home kabalong kabarit henrei ki machine recording kimios ngau satya tang ki priu hi kibayos ngau kabasan ka voynich manuscript ka kitab ka balatho haga ktien ka bampa jula bantem kidur kilong ki ba Phylla bat ki scientist kim bala bantem kini ki kentien bat kini kidur ki baladro ka banriu ka black night satellite ki ong badon ka satellite bala ring naka jela ka bampat tem kini ka satellite ka wan ha ka orbit jong ka perthei jongi banswat kampat don pat ka jubab haduh mynta ka banyo ka Mary Kellett's ghost ship. Kani ka ship ka Mary Kellett's lalap bakayat marway. Kabadangdap na dong syadong kitiar. Henry kibriu baro kilaja. Kadaw kalong ka ba iting bad ka ba Phylla haduh kani ka sngi. Kabapra ka Tunguska Explosion. House nam ka kendai spa pra ka jingbethai kalapan pra palat prapo million kiding ha Siberia. Mdon kratar mdon meteor. Henry haduh mynta ngin patlap ya ka jubab bari ka daw jong kani ka Bermuda Triangle bunsin kiling bar ki plane kilaja hakani ka jaka ka daw kadai ka magnetic field laneu alien ne ka slap borba 4 don ka jubab haduh kani ka sngi ka bashipho ka dancing plague of 1518 ki briu kila shot klem da sange haduh kilayap 4 tip lakadai ka jingpang na ka mental issue. Kabakatway, Oakville blocks. Uslam ulahab na ki jelly blobs. Kibriu kilayo kempang hadin. Henry ki scientist kimpat tip ayu kini kiday. Kabakatar, Max Headroom broadcast hijack. House nam ka kendai spa prapunyo, ubriu badeng ya kaway kamas. Ula hack ya ka TV broadcast. Empalap yung new briu. Haduh mynta ka sngi. Kabakalay, ka Green Children of Woolpit. Ladon arngut ki kena, ki balong ki berong jerngam. Kilawan, naka jaka ka bampat tip. Ki krenru, ya ki kentien ki bangimpa juyos ngau. Kani ka mystery, kadang penlingo. Parhaduh ki di sngi ki scientist, kidang wad ya kani. Kabakat saw, ka lead mass case. Arngut ki brio lalap, hajan ki lum. Ki don, ya ki lead mass haki kli. Berkilaklat no. Bakadaw haduh kini gisngi kidang wat babalay kini kibriu kideng ya ka lead mass. Kabakatsan ka Somorton man ubriu ubamdon ni ka jing ito lalam hakan ria jong kawa baulaklat. Haula don ka way ka kot kabadon ni ka kut word tamam should. Haduh kini gisngi ki scientist kidang wat ya ka jingmud jong kani. Kabakan riu ka Stonehenge hakipor menday menthai. Ya ki mau ba ki mau kraw kilawan ra na kumpa palat sispa 10 kilometer. Kajingkili kalong kumno kilawan ra lada don ki machine hakitugipor
Empat don ni ke jubab, haduh kine kisngi. Kabakanyo, ke devil footprint. House nem kat praspas san pusan. Kisla kejat, kiba ipela bah. Kila ya lengba, yaki tunom, haki jakatha, yaki kenro, bat kishiap. Empat TBA, shaphang kani. Haduh kine kisngi, don ya ke jubab. Kabakat pra, ke Bermuda Island. Yakani ke island, kaladon haki map kibarim. Henry haki map thamai kalaja. Don kiba ong balik si kala tap no daka but don pat bakidang wad ya ke jubab haduh mynta. Bakat kendai, ke Nazca lines. Kidagret kibala ban yoi. Tang na lor ke sahid beneng. Mano bala tau, bat nakano kadaw. Haduh mynta kalong ke eke ke bapela bakidang yawat. Kaba arpo, ke NG Kuni village. Yakan ke shnong baro, lalap bakalaja no. Kijingbam kidang don hakamit, kading kadang me, Henry ki brio baro, kilaja no. Kini kidai ki arpo tuli ki Jingjia. Kiba pela tam hakapertay. Lada pikwa ya ke bynta kabaar, comment no, but subscribe ya ke channel.